Pet Live Hadu Darshan Kendra. Hadian ka Jingjab Padan Buram ha ka election Lok Sabha ka Barang Shudam ka seng Voice of the People Party kala Pynlong ya ka Jingialang mentakngi Hamadan Smit ha ka ba la sakhi ya ka Jingshim benta jongki hajar ngot kinong kershan. UMP Ubarang Shudap Shajit Shen National Parliamentary Constituency u Dr. Ricky AJ Sinkan ulapan pau ya ka Jing Sngongo ya ubelay kinong jian bad ya President ka seng VPP uba Aden Pasayomot. Uba Sinkan uloong ba uba Aden ulong kum ukpa jong ka seng hi borok kaway. President ka VPP uba Aden Pasayomot uloong ba ka Jingyo ya kane ka Jingjab ha ka election Lok Sabha kaday namar ka Jingialang jongi da ka baong ba ka Jingialang ka long kabor. Ulaong ru ba ka long kabadon kam ya ka seng bakan ay kuble ya kipat pa ningkong bat nang tapat sa Letcha Delhi. Buram yo pat ba an meladap ngin Let Delhi mlelei. Balingi ngidan ka jinget ka baskem. Bangin la ban pengela ya kani ka ri ka ya ka ji bat ban ai kata ka jing shan ka jing kemen ni ka jat berbalai. Kumno inut nama ringi don ka jinget om haladi ringi nget hau blei ku bagi syakri.